All India Radio Shillong ka khubor an pulia phide email nong kanti wa alang kimat ki ba kongsan jong ka khubor man ta step ha Mizoram an penlang biang ya ka jing thap vote man ta kasni ha aja sora polling station namar ka jing thut jong ka kor thap vote EVM ha ka ar pratare yate scholar ka sarkar Meghalaya bat ka Reliance General Insurance Company Limited ban pantri kam ya ka Megha Health Insurance Scheme Phase 4 The National Commission for Women NCW kan Krishan ki kan thai ha than chate lammi ni da ka panyo ji hi kai ki ha ki jat jing tre ki ba pher ki khobor ki ba bnya ka election commission ka lapan mi hukum ban penlong ya ka jing thap vote biang ha aja sora polling station ka ba dan ha Tui Chuang Assembly Constituency jong ka Mizoram namar ka jing bam tri kam ha jong ka court thap vote EBM ha ka sngi thap vote Ya gajing thap vote ka ba RCN an penlong minta kasngi ha katika polling station lai thu Deputy Chief Electoral Officer u Lianzela. Ulai thu ru ba kidon pala lai spangut ki brio ki bangshim na yo ban thap vote ha ka arpo pratarik ha katika polling station namar ka jing thut jong ka kor thap vote. Ladapan kre ban pentri kam no ya ka Megha Health Insurance Scheme MHIS Phase 4 ha Meghalaya hadian baladap penyet solang bat ka Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana ABPMJAY namrada penya soy ka scholar ban nitri lang ba ki Reliance General Insurance Company Limited henin kasni SHILLOng Nakalyang jong sarkar Meghalaya la soy ka scholar da secretary jong ka tanat ka koi ke khya upi bakshi ubadiri chief executive officer ban nakalyang jong Reliance General Insurance Company Limited la soy da Dr. Soumya Kumar Misra kedo jong ka business group ya ka scholar la soy khmar ka jing sakhilang jong menteri bopet ya ka tanat jong ka koi ke khya uba AL hek menteri le thu ba ka insurance kan san lak tingka shiyeng lat no ya kitu kisakri sarkar Ka India ka kanau buram ya u President beningkong jong kau Dr. Rajendra Prasad nin kasngi ha kalingko snem snik ha ka bashis pa lai pusaw jong u Vice President ka Riu M. Venkaya Naidu lembar menteri rang bado ka Riu Narendra Modi ha ka kruak khubor ben kanau buram ya Dr. Rajendra Prasad kila pen kanau ye ki jingno sinyang barat ba jong te riu kraw ka ri Unaidu loong ba ka kerteng jong Dr. Rajendra Prasad ka long ka bansa kan mau kum uway na ki riuslur ubalay ki na ka bantaban penyo alay luot ya kari bat namar ba uday u President u beningkong jong kari India. Modi lapan kan mau buram ya u Dr. Rajendra Prasad kung uriyo don sab u bakraw u ba im ka jing im ka basngawrid ringkat bikir kong perkhat ki bakraw. Uong ba u Dr. Rajendra Prasad u nyaylong ka jing ay mansim ka bakraw ya baro kinong India. Kajingi kendo ka baar jong ka kanhon niti ka balong kerpang na ka banta kathain chate lammingi kanong banta kasngi ha Guwahati. Kimat ekren ki bakongsan kin kenthop eki kampenroy ki bedei bat ka kam jongo kai perthai usid ka kam ridok ha bat uslasha. Nanor jong ki dikhot ka niti kin sa donru ki start shampang na kalyang jong ka sarkar kinong punya karkhana bat ki jaka puli wat punya ki bansa ai jingkren ha kate ke jingelang. An penyat ya ka jingelang da Vice Chairman ka Niti Ayog u Dr. Rajiv Kumar baran sakershan lang u da menteri u pet iki kampenroy hakathan chate lammingi u Dr. Jitendra Singh la thungi ka Niti Ayog ka bakarpang na kabanta ka ni ka than ha ubanay rumphang menta usnem bala bha ka kam hakate ka kanhon ban khni ya ka tre ka ta ka ba biang ban kan tiwe ka yo ka kot hakathan chate lammingi Ka menteri ki kam barri ka sarkar India ka Sushma Swaraj nin kasngi kala ong ba donkam ban penshitom da ka bating ye ki kinhon tre kam ki ba syukur ki ba marmlien ban syukur ki pat ba da ka bakular penyo kam yo jam ye ki shabari ka menteri ka ong ba kiti ki jat kam kin am sange satya kat bampat ai ye ka jing penshitom ka bating Haba jubab ye ka jing kili ha ka bayde ba ka jing sakut jang khatsaw mo kinong India Saudi Arabia bat Yemen ka Sushma Swaraj kala ong bakla de pha da ka jing tho sha menteri rang ba ka Himachal Pradesh ba un penshitom da ka bating ye ki to hibriu ki bala kanno ba ki alam tre ye ki shabar Halor ka mat jing panthamai ye ki keteng jing nongsong snong kari lane ka National Register of Citizens ka menteri kala ong ba ka sarkar kampat shimi ka rai ni bu tarik ban penmi no ye ki brio ki basuan buhay snong ha kani kari jungi
Kani ka khubor ka wanchapi na ka All India Radio Shillong. The National Commission for Women NCW kanai jingkrshan ki kinthei jong kathan chatte lammingi khamtam e egitu ki bidam kham samlah karta da ka panyo ji kai ka bakarpang halor ki jat jingtre ba pher ki bala ban panyo kamai na ka banta jongki yakani ka mat lai kran ha ka jingi kendo apdeng menteri ka sarkar India uba pet ki kampan roi ha ka than chatte lammingi Dr. Jitendra Singh ba ka khot bathamai jong ka NCW ka so Shaiza New Delhi hinen kasni kala danru ka jingi kran ba ka don shibon kar hai kala ban kin tiwe ka tho ka puli na ka banta ki kinthai ki ba shong basa ha ki than nong kandong Umantri lo ong maka National Commission for Women kan longkum kanong kershan ka barat ba ha ka ba persyang ban trei ki kampan roi na ka banta ki kinthai ha ka than chate lamingi ya ka blakmi da ka tana donor bat ka North Eastern Council la rakhi ka sngi ka bakar pang jung ki briu ki baduna ha ki khot met jung ki hinen ka sngi ha baro ashit lo parthai ka mat preng jung ka jing rakhi men tau snem ka dei kajing pen klan bor ki brio ke beduna ha ki khot met bat kajing pen tikina ba ki yo markat jo ka hong habakran ha gaji lang ban play ka mobile app Meghalaya Sign Bank u additional chief secretary ka Meghalaya uba Hector Marwen ulo ong ki jing start jong ka juk menta kilai rab shushu ha ka ban pin biang ya ka jing non kam jong ki to ki brio ki beduna ha ki khot met jong ki laban pin mau hangi ba ya ka Meghalaya Sign Bank app la peni da ka jingthmu banyak kershan ni kitu ki brio ki bamla banyak sngo makin yo ki jingtip ki bakongsan da ka basupet ki jingpen idang da ka tin Khasi bat garo Superintendent of Police Traffic East Khasi Hills District Shillong upentin ba an penjensur no ya ka jingpenya kali one way ha ka porman step na dhan kati sha fire brigade lingba ka Don Bosco nadu kasantrik unno pra 6,000 khat pra kata nadu la shai kasni tat hadu banda penbena da kumoi pan USP la penmi ya kati ka jing penbena namar ba kala de ka por yo shuti telang ki khna school baro Henin kasni menteri kepala pisah tinggal ke sarkar India Arun Jaitley ula ong ba dan kam ban kam pensting ki jing te jing khom ki be de ba kur kom pentulun ya ka yo ka kot ha ka parthai baro ko wei Jaitley ula kran ya kani ha ka dorbar ka ba prapho jong ka World Custom Organization WCO lingba ka video conferencing na Mumbai ula bandap shusho da ka boong ba ka longru ka badan kam man play ya ka khai pateng ha upor usam jong kiri ba pher namar ba kanyara ban pentlan ya ka yo ka kon kajingkran jong Arun Jaitley kalawan ha ka bakum kani ka por ba ka parthai ka sngo khia jingmut ye ki jingbu kandon habon telikiri ha ka bede bat ka khai pateng ka balat lot ha upur usam Jaitley lo ongru ba ka jingpen khlan ya ka khai pateng ha upur usam kanyarap amtang ha ka bakentiu ye ka yo ka kot hashtilo parthai hinrei kan pen ko bor pen khlan ru ya ka yo ka kot halari lejong An supply katanal kan show pisa Shillong branch jong North East Small Finance Bank do menteri jong ka sarkar Meghalaya uba EL head uba ripet ya katanal jong ka kot kikya an play ka menta kasni ha mission compound Shillong ka branch manager jong katika bank ikong mautho ilay thu balas dang katika bank ka barit kum ka microfinance company ka badan ya ka kating Rashtriya Gramin Vikas Nidhi North East Microfinance Limited ka bakershan ram shikikin huon ke beduna ha kayo ka kon kajing airam kala ne palat lai phos nem ha kani ka than bat ka dei ka ni kajing na trekam jong ka kabla la ban panyo license bank ya ka Rashtriya Gramin Vikas Nidhi na ka Reserve Bank of India RBI ha ka lai phui trek ulber 8,000 khat nyo kato gani ka khubor kala kot bakala wan shapi na ka All India Radio Shillong sa shipor ka ta ka por khrabaji mini sob ka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tien Hindi ban penbot ka khubor phareng ha ka por pra khasan minute kani ka de ka All India Radio Shillong snob haban amanta ki khubor na Delhi